Kedai All India Radio Shillong ko khubor ban pule do Richmond Kharlukhi kimat bakongsan jong ko khubor menta ka step ka sarkar Meghalaya ka penjari ka lockdown ha kanong ba Shillong ha ka khatlai bat khat sauterik menta ubrai lakhang kherdep shipor ya artli ki police outpost ha Meghalaya ban khangla de jing sapriang ke jing pang COVID-19 bat ka sarkar Assam kalarai ban penjalan biang ya ke jing trekam ka lockdown ha ke distrik Kamrut Metro hadu ka khat khandai terik menta ubnai ka khubor ka babnia ka sarkar Meghalaya ka penjari ya ke lockdown ne ke jing pakhang ha ka sor Shillong ha ki jaka belatip kum ka Shillong urban agglomeration la shai ka sngi ka khatlai terik unai tung bad ha ka sngi baar ka khat sau terik unai tung ha ka bede bergejing kiu ki bayo ke jing pang COVID-19 ha Meghalaya ka jela kala saki ya ka weni ke jing kiu ke jing pang COVID-19 ka babon ha ka shisngi hanin ka sngi ha ka batang ha ka shisngi sau punyungut ke layo ke jing pang COVID-19 bad menta ke jing don ki badang dan ikani kejing pang menta baro kolong arspa lai pun reungut na kini sau pun nyungut lai pungut kidi spai ke BSF bat khat nyungut kidi girupat ba bat na kini ki khat nyungut girupat ba prangut kidi keble kendo ikbla lech kejing tho song kurem ha ka Greenwood Resort ha kini kisngi bantrei kam kejing pakhang kandon ru ka curfew ka nong ba Shillong ka bantrei kam hadu kopor hendreu bejemen step jong ka khat santerik menta ubnai Hakini kisngi on wat ru ikibe kendo ikiba pang COVID-19. Ha ba kubur ba jinglong jingman ka kamlong ka bakhia u menteri rang ba kejelau Konrad Kongkal Sangma ulong ba ka jing sapriang jong ka jingpang ka don hakikat to kani ki benta kum ha ka len gispai BSF ka negrims bat kible kendo ikibale ka jinge tho khawai shungkurem ha Greenwood Resort. Habak henlang menta baro ka jingdon ke basyakta ka jingpang COVID-19 ha Meghalaya kalong arspa prapulai ngut ha ka ba sau pusan ngut kila kot bat ar ngut kila klat no artli ki police outpost ha ka jelam Meghalaya kilha ban khang kherdep shipor kum shibenta ban khangla ka jing sapriang ka jingpang COVID-19 kini ki artli ki police outpost kide hanong mensong bat saipung kat kum ka kubor ngi pulet laong balahap ban khang ya kanong mensong police outpost hadian ba ki he pulet kle kendo ya wei ubalai kendo igi bapang COVID-19 kat bah saipung police outpost ladan wei pulet ubalayo ekne ke jingpang u assistant inspector general ki pulet administration uba jiki yang rai uletho bayakini ki artli ki police outpost on sa plebiang hadian beladap ban senret dawai bat ban tes ya baro ki pulet ki batrai hakini ki outpost ulakan turu ya ki bahab akan nong mensong police outpost balada kidan ya kano kano kejingdon kam kila aban led syakathanat harenja menteri rang bado kariu Narendra Modi ulakmi ya kejinglong jingman na kejingpang COVID-19 hakari henen gesngi ulai keren syapang kejinglong jingman haki babon ki benta jong kari bat kejing pen kre ada ki jela beper menteri rang bado ula banjor halor kejingdon kam ban lek khoj bat ban bot renti ikejing betha haki jaka pat ba ulong baya kejing pen skuto pat ba syapang kejingpang COVID-19 dai ban ai hakeleng ki jaka bat dai ban yai ban halor kilat jingada na kene kejingpang ulong syo ba om dai ban ken sting ulero ikilat bala syem da ke sarkar preng ki jela bat ki weki bor sanshar hakane ke jingalang lawan bane syem benta do menteri ketenat korbari ke sarkar preng u Amit Shah u menteri ketenat kakot kakhya u Dr Harsh Vardhan u dekhot na ke niti ayog u secretary ke kenhun menteri ke sarkar preng bat ki weki ki he sarkar Katanat Human Resource Development kalathau ya ki kendon ban board ne ki Standard Operating Procedure SOP na kebenta kejeng penlong ya ki eksamen jong ki skol ba hakari ya kini ki SOP la penwandor rengkat kejing trailang bat katanat korbari bat katanat kakot kakhya ban pentik na ya kejing shngan ki kena pule hapdeng kene ka klam menteri ketenat Human Resource Development Ramesh Pokhriyal ulapentep baka University Grants Commission UGC kalapenmi igijing betha ban penlong ya ki eksamen jong ki semester bakat do jong kanu gijing pule kat ha kalai poterek unai lor menta kesnem ule thoru baladadon ununu khna pule bamyo alat banele ki eksamen on ailat banele abyang hadin kani ko khubor kawan chapi nak All India Radio Shillong ka sarkar Assam nin kasngi kalarai ban penjalan biang ya ka jing pakhang ne ka lockdown ha ka distrik Kamrup Metro sahnyo sngi kata nado menta kasngi hado ka khat khandai trek menta ubnai ban te la ka me ka jing sapriang ka jing pang COVID-19
Menteri Keterat Kakot Kakya Kejala Asam Himanta Biswa Sarma uletho bahadin kejingalang ki komiti Keterat Kakot Kakya bad Deputy Commissioner ke distrik Kamrup Metro larai ban penjari biang ya kejing pakang. Katkum kejing itu Himanta Biswa Sarma kibayo thamai kejing pang COVID-19 ha Kejala Asam kalong sanspa lai pusan ngut bakenthop ya sauspa shpongut tang ha kanong ba Guwahati. Ha Kejala Asam ke badang don ya kene kejingpang haduk menta ki don san hajar nreus pa nyungut bat ke balaklat ki don lai pusan ngut ki balakot na kene kejingpang ki don 10,000 saus pa arpun rungut bat tang nen kesngi ki balakot ki don san spa nyopu prangut bat ikini la pelat bandin do syayeng kajing don ke belasak ta baru ha kejingpang COVID-19 ha Kejala Asam kalong kan 10,000 nyopu ingut. Ha kawai pat kaliang ke Sorkar Nagaland kalarai ban penjelan biang ya kejing terekam kejing pakhang ha Kejala haduk kalai pui terik menta ubenai ya kene karai la shem da ka high powered committee halor kejing pang COVID-19 ka jinjor slap haki kendiat sngi belalet kelanang pensni wa kejing long jengman ha Kejala Asam ha ka ba arpo teliki distrik la Shakta balayok kubor bas arngut ki beriau kilayap nen ke sngi ha ke distrik Kokrajhar bat ke distrik South Salmara. Dakine kejing don kibayab ha Asam na kejing shlai kalakiau syaka saupu arngut letu ki kubor na ke Assam State Disaster Management Authority. Menta prajar tam ki breu ki don haki kendai pu artli ki jakare tengen basipor haki sipo teli ki distrik. Kawa Brahmaputra kalakiau halor udak kejing ma haki sauteli ki distrik. Ka Meghalaya Board of School Education MBOS kala pentep ka result jong ka Higher Secondary School Leaving Certificate Arts Stream on penbena bet la syai kasni kumbal penbet wat ha pedeng ka jing pakhang ha kanong ba Shillong. Controller of Examination ke MBOS uba TR lalu letho ba ka jing pakhang kanom kta ka jing penmi result namar baya ka result on penmi online. Ya ka result la banyo na ka website jong ka MBOS ka badai www.mbos.in. Kat haduh nen kesi ke jingdan ke basa akta aga jingpang COVID-19 ha kari India kalatam ya ka pralak. Kat kum ke jingtep balayo nen kesni ka jingdan ke bayap na ke jingpang COVID-19 kalakot arpu ar hajar sispa arpu laingut. Ha ka batang ha ki arpu saw kuntatam balalet sanspa khat khandai ngut ki breu kilayap. Ka jingdan ke bakot na ke jingpang pat ha kari kalong nrepu ar point nyopra na ke sispa. Ka National Bank for Agriculture and Rural Development NABARD menta kesni karakhe ya kesni seng jongka ne ka foundation de bat kane ke jing rakhe habat ha ka bedai bagane ke jing rakhe menteri rang ba Kejala Meghalaya Conrad Kongkal Sangma ulai ke jing ero ke jing syakri jongka NABARD syaki breu bat ki kenhun bapher jong Kejala ban pen klan ye ke jing tai jing shna bat ki we ke jing don kam ha Kejala ban pen klan ye ke jing bei tengka bat ki we ki benta bedai bat karap karyang bat ke jing kentiau ya ki thanong kendong ya ka NABARD la seng ha ka khat ar terik unai tung ka snam shajar kandai spa prapuar halor ke jing ai jing mot ka bi Sivaraman committee da ka act ban rupuwe jong ki yeng dor bar thawan ka snam shajar kandai spa prapuwe tung shop bapau kari India Amitabh Bachchan nen kesni uliatho lengba ke Twitter baulayo yo kenyang jingpang COVID-19 bat labu kerpang yo ula ke jong ha kawe ke hospital ha Mumbai Uni tung shop balai nyopu nyosnam karta udan ha ka Nanavati Hospital. Amitabh Bachchan ula kentu ya baro ke bele kendo yo ha kisipos ngi balalet ban let pa tes. Bat katto ka kubor kalakot agan ka step ka balawan chapi na All India Radio Shillong. Ha kapor prabajeng ina so baga Delhi station nagabanta ka kubor ha ka ktin Hindi kabanbot da ka kubor ha ka ktin Pareng ha kapor prashteng. Ngi penkan mau piki nong sngap ba kapor kandai la la shpo menta ka step pinyo ko kubor na ka thanch tele mingi ha ka ktin Pareng na ka station. Sngob haban ab menta ya ki kubor ke banwan chapi na Delhi.